Chipra Tent House, ban pynriam ïa ki ïing jingkhawai, ban pynbang ïa ka sound ha ka shad karwai, bad shibun ki tiar ngi ai wai. Phone sha ngi ha u number 9436988503. Chipra Tent House. Ka Rep Shoh Kba kaba dei ka sngi ban lum bad ban rah ïa u kba sha ïing, ka dei ka sngi kmen jong ki nongrep kba. Kam pher la ka dei uba khyndiat lane uba bun, hynrei katno ka jingbet ïa u symbai ha ka por ba bet ban pynmang ban lum ïa u soh ha kaba kut jong ka snem, kata u nongrep un lum ha ka por shoh kba. Ym lah pat ban ong ba kata ka jingpynmang kan long katkum ka jingkwah ban ïoh, hynrei ka mariang ka don la ka bynta ban ai ïa u soh. Mynta ka sngi ngi don ha kane ka jaka kaba ki ïa shoh kba, kumba ngi ong ha ka ktien jong ngi ka dei ka shoh kba. Te kane ka rep kba ka dei ka rep tynrai kaba naduh ki por kiba mynshuwa kulong kuma, bad haduh kine ki sngi ruh u Khasi jong ngi u dang pyndonkam beit, u dang bteng beit ïa kane ka jingrep kba ban psa ban pyndap ïa ka snem baroh shi snem da ka jingtrei shitom kaba lum hadien ka jinglum ïa u kba bad ban rah noh sha ïing. Te ha kane ka sngi ngi don ha kane ka jaka kaba ki ïa shoh kba kitei nongrep shadien jong nga. Bad lehse ngan lah ban ong ba ngan pyni phi katto katne ka rukom shoh kba. Nga lah ban ong, ki don shibun kine ki rukom shoh kba. Hangne phi lah ban ïohi ka rukom shoh kba da kaba ki shoh da kane ka thri, da ka siej kaba la shna kyrpang na bynta ban shoh kba. Bad don ruh ki jaka kiba ki briew ki shoh kba da u dieng tylli ba pyllun ba ki la shna ha kata ka rukom. Bad don ruh kiba shu sympat hadien ki shoh dieng. Te ki don da ka jong ka jong ka rukom. Te ha kane ka sngi pat de ngi don ha kane ka jaka kaba shoh kba da kitei ki siej kiba la shna kyrpang na bynta ban shoh kba. Te ale ngin ïa peit ïa kitei ki shoh kba. Jan ha man la ki jaka shoh kba ha Ri Bhoi District, ka sngi shoh kba ka la long kum ka bam khana shi ïing shi sem ryngkat ki paralok kiba marjan marpa. Namar ha ka sngi shoh kba, ki trai ïing lane ki trai lyngkha ki rah la u jhur u khaw ban shet ha lyngkha, katba kita kiwei pat ki nongïarap ki dang ïa shoh kba. Kitei hangtei ki dang ïa shoh kba, bad kine hangne ki longkmie ki dang ïa shet jingshet, bad ki dang ïa song ja. Ngi ruh ngi la ïoh ïa ka lad ban ïa bam ja lang bad kine ki paralok kiba ïarep shoh kba. Namar ka jingïakut lypa ba ngin ïaleit sha lyngkha jong i Kong Phyllis Syiem ha 20 Mer ha Ri Bhoi District, i Meiieit iba la tip kyrteng kum i Kong Rap Jynthem. Nga trai phi dang ïa kynmaw ïa i Meiieit iba ïathuh khana ïa ka khana jingïeit jong i ha ka video kaba ngi da dep ban pynmih ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. I la don lang ha kane ka lyngkha bad i la shim ïa ka bynta ban peh stait ryngkat ka jingrwai kaba la don lang ruh kiwei ki longkmie kiba jan ïa ryngkat rta bad i, ha kaba kum ka jingleh jong ki riew hyndai mynshuwa, i la sam ïa ka ïat um bad ai de sha ki nongrep shynrang kiba shoh kba. I lok culture ba da u kba da kyndit ni u ho. Tang ba ym nang leh ko ta ka rukom myndai mynthai de, de la ktah u Syiem Lakhmi de. Hap ai nga hi da ka doh ka cha do. Hap pynbam pyndik nga hi. Ai bylla bad nong nga woi arngut ki. Ba la ïoh nga pisa kyndit ngin soi. Ka pisa kwoi nga. Te ai bylla nga. Ha ki lok, ha ki mako, hi poi jing poi sem nga. Seng bi? Kai ki khon. Lam? Te i dei chwa ban bat i ha mi Syiem Lakhmi. Te dik i bam i lang kiat lang um. Ka so jarwoi jakmen i. Te uni sumbai pning ba krik u dong krong u dong. Bas on u dong. Te nang muit nang roi u dong nang par u dong. Te nga ong so ba ai nga ding kiat ba jingrwai mynta. Bang mre ma lukai khon. Bang. Bang. Bang, bang, bang. Ai chwa ni ai. Meriling, meriling. Kani ka um, tip ni lukai khon. Ba ding i ba hai nang por mynkai, nang por mynkai. Ka um ka ba dik i man nang chnong Mro. Te ba muit ka la ka ir synrem. La ka ir synrem muit kani ka um, te lei chaw i se la ka um la ni tong um. Um myndai. Te ja dik i ja bam i la kani te ba hing i hapoh ir, hapoh kroh, hapoh krem. Te i so bang i se dik bad ta ka um te. Pynher ïa u so, pynher ïa u so. Ki chynrang nang ki duma, kan ki khaw sla. Ha ka jingkren bad u Bah Julius Namsaw, uba dei uwei na ki rangbah uba la rangbah briew bha uba don lang ha kane ka sngi shoh kba, u la ïathuh khana shaphang katto katne ki rukom trei ki rukom ktah ki Bhoi Garo ha Ri Bhoi District. Ha kaba u la ong ba kane ka shoh kba da kaba pyndonkam ban shoh da u siej uba la shna kyrpang, kaba ki khot kum ka shoh khmat, kam dei ka rukom shoh kba jong ki Bhoi Garo, hynrei ka dei ka rukom shoh kba jong ki paralok Khasi kiba sah ha West Khasi Hills District, lane kiba ngi ju khot kum ki Maram. U la ïathuh da kaba ong ba kane ka rukom shoh kba kaba ju leh da ki nong West Khasi ka kham kloi ban dep, bad kumta kiba bun ki nong Bhoi ki pyrshang ban leh da kane ka rukom shoh kba, khamtam kiba sah ha thaiñ Arphomer bad ki shnong kiba marjan, hynrei ym baroh ki nong Ri Bhoi ki shoh kba da ka rukom shoh kba ki nong West Khasi Hills. Te ha por i mynshuwa te kane ba shoh khmat kumne te mar da ïa ka. Te shu ïa ju i kane kba lum kba lyngkha le. Te hapoh kine ki snem, ki sngi snem kiba mynta kham hadien naduh snem 1960 jingmtu te la ïa sdang ine ka shoh khmat ba ong i. Te ha ki por barim bachah te mynshuwa te shu ïa ju tu kba lum kba u kba pathar te. Ïa maron masi i u ïa ju bru i u kumtu ïa la ka kjat. Te kumta ïa leh i te mynta pat de katu ka history barim te mar ïa la ka mynta la pynïaid la ni kaba shoh ni ka khmat la ïa bud i ni ki style la ki nongwei. Kata hi ïa shoh khmat i haduh mynta. Te ïa bud hi ter ter da mynshuwa te mar ïa ka kani ba shoh khmat kumne. Te mynta te jan baroh khai hani ka area ka dong Ri Bhoi i se la ban ong eh hani ka Narang Kuri Pura Soh Khwai Mlu Arphomer baroh khai. Te la ïa pynïaid la kani kaba shoh ka khmat ba ong i. Te mar dei tang ba i hani long baroh i area i hani la ïa pyndonkam lut i la kata. Te ynda la dep i ba shoh ba ut ba lum tu la sdang ka shoh. Tang shoh se ïa kan ur i, ong i kan ur, pynher, kan her lyer, se pynher lyer. Ïa ka wut i ka la pdung. Te ktien Khasi, ktien Khrat ong i ka prah ka chang kumtu ong. Te wi de ong i ka pdung. Ïa ka wut i ka la er kumtu. Te ha kini ki sngi mynta ni khynnah ba de bun mar da nang bha ki, nang kham nang ing barim. Te i ba de mynshuwa de thoh shoh ruh shoh i kham bha se. Te mynta la shu shoh ing ki tang ban shu ong na ta ba biang i ka smar lei kat ba ïalam ka pyrthei te. Shin ba la poi ka ha jingkba te la lum la lang ha jinghasem la poi ka te. Te naduh uni u bnai hi sdang u shoh kba shani ha dong shi shani te uni u bnai, uni u bnai ba 11 mynta. Jang bnai uni la sdang i. Te uni ba ïa shoh mynta sngi te uni u pynah lum ong i. Kba pynah lum. Te e u kba pynah pathar baroh ba thung pathar, te ba thung pathar thung sha lum mar long u. Te uni u kba lum u pynah lum te thung sha pathar long hi u. Te la phin ban batai hi khyndiat kumba ong phi mynne ba bun la ïa bud ki da kani ka shoh. Ïa phi shoh. Ka khmat. Shoh khmat. Ka shoh khmat. Te ka jia ba pynlong tharai ki ba kin bud da kani ka rukom shoh khmat kham kloi ka ma kham suk ma, kam no ma. Ha ïa dei ba ni shoh khmat re kham kloi kani phi, mynshuwa ba de ba ïa ju i la ka kjat, ba ïa dat i la u ding, ba ïa maron masi da haduh bnai ba ar, o bnai January jer mar dep ri. Te mynta ba de da kani khmat ba de tang hapoh shuwa Christmas la dep. Da bun eh kumtu ba kham bun kba te sah ïa ki kumtu i ha ka dong i hani u 5 tarik, 6 tarik shapoh hi u January, sah mai kumtu. Te kloi de kloi kani shoh khmat hi. Kham kloi kani. Kani ka rukom leh jong phi mynshuwa, ka da ba shu ju ma phi? Oh, ba ju la ka kjat dat la u ding ba eh. Ja ki naduh myndai. Naduh myndai mynthai ho. Te kani ka ba shoh khmat pat de, ba je ba. Kani ba nyngkong eh ba wan poi ha i hani de i na shoh ngi wan lam ki te Maram hi, Maram ki thaiñ la te la West. Te sha poi i ha Bhoi eh ba ïa poi kha shani. Te ïa bud i la kita se. Te neh ka duh mynta se, kani ba shoh la khmat. Te kani ba kham slem sien neh ka naduh por ba nang samla ba nga baroh tu la poi naduh u snem 60 tam tu hi. 70 eh ba kham ïaid bha ka te. La hi batai hi khyndiat kumno ka rukom khot phi ïa kini ki nongrep, khot phi kini ba jing. Te jinga kumba eh ka jingïa shet ïa tiew ïa bam ïa dih sngewbha ka jing. La phin batai khyndiat kata to. Oh, ba ïa dei ba kata de. Kumni phi man. I la ïa marlin i shani ong. Shoh kba ba nga ba te ïa kreh ngi para ki pakai. Ki ba ha jinghasem ïa wan ïa rap sngewbha. Te jok i tang ba ïa lang ïa man ka ïa bam picnic shi jing shi sem ba ki kha ki man ngi ar se long kat ba ïa wan kumtu. Te tang hani por tlang por shoh kba hi jok i tang ba ïa bam cha lyngkha bam cha pathar. Por ba rang ka bneng kumni. Te hang por ni jur por slap por je de ïa li ïa rep ïa la ka jong ka jong se mar jok ba shong kai lang bam lang kumni. Te haba ïa dei por shoh kba kumni chai leh ïa man la ïa ka baroh. Ha lum ba ha pathar ba. Long kum ka bam khana. Bam khana, oh. Te da dei ha pathar lei da ong phi te to. Bang heh ka se tang ba ïa choh kba i da. Da ïoh ba ïa kreh lang ruh phi de, la ki phew phew ngut ki bru ba bun thei shynrang. Khynnah khunlung baroh. Kba ba dei chor chilum chilum dap u. Te ini ba e lang khar mynta i se mar da ïoh bun ki pli. Baroh ki ba pathar. Shoh phi mynta sngi dei u pnah. Pnah tlang, oh, pnah tlang. Oh, ïa ki pasal ko ba tu pat. Tu rep rep mynta snem, ne? U khaw ba saw. Ïa u chait kba phi, uni ruh saw khaw ïa u. Te ïa ba lieh khaw baroh ïa u se u pnah, long ba lieh na bun u pathar. Em long tu khaw ba bam cha man ksi se u khaw ïa. Oh, cha karo, cha karo, cha tlang ruh ïa rep hi sa ni. E bun se ba rep kba tlang. E ba rep lang mo kba tlang mo kba pnah. Phalak lang kha pnah, phalak lang kha kba tlang. Te bun ki ba ïa leh kumta ki ba rep pathar de. Te ban ong phi ha ka jingmyntoi da shibun la myntoi heh ha lyngkha. Lyngkha lum. Ha lyngkha lum ban ha pathar, pathar lei de bi i hani de. Tang tau kba lei joh i. Mar i thung i ka jhur ni tlang baroh ka chamalai ka tu ka soh saw ka prisbin ruh mar ïa thung i hani dong chi i de. Tang kba hi te ha lyngkha de joh i ba rep lang ba u pathaw ka chru lang dar cho cho u wang baroh khain i se ka duh kane ka toh baroh. Te lait lang ta ba de tu sdang ba thung su ka lado, ka lado lu jaji le mynta kaba la rem dor bha. Kaba duna eh ba kynta ding por khrit makna ruh mynta 500 600 shi kuri. Te dei kaba heh 12 13. Ha kine bnai tlang. Te ha por ni jur to haduh 2000, 2000 tam shi kuri nang dei ka lado jaji. Te ka jingmyntoi du myntoi bha ka lyngkha hi. U sumphor joh i, u lado la phih joh i, u sumrit sumken joh i, u mei toh joh i, khaid se joh i chru nang da baroh. Haba dei ba lyngkha de kata hi. Ha ki por ban sa wan hadien de nang ïa bud kum kani de nang bha palat chuh chuh ka se ban ïa ïehnoh ïa kini de. Tip ha ka style hadien mar nang ba ong te kwah ban ïa ïehnoh ïa ki kajuh se long ka naduh kini ki sngi ter ter shakhmat. Kini ki khynnah khunlung ban sa wan hadien habud. Te nang ïa ïehnoh ïa ka thung ka tep ka mai ka jih ka shoh kba shoh khaw kumne ha lum ha pathar de bha palat hi ka. Te ka jingmyntoi dei ki ba eh hi ka se long ka namar nang ïa bat kani story shu shakhmat de. Lehse ha la ka por ka la aïom namar la tip kata karla ka dei hadien. Te da karla ka da mui te poi sa pyrthei machine kata da mar nang ba ong. Te ka mynta pyrthei shi nang pynïaid na ka la ka bor la u bru hi ba shoh ba dat ha kba.